Iroi try, saya simpan ngak beli pi baro kerteng ke badan portam ke jong Jesu. Tengah ko an pensyai pi halor kani ke benta ke pa. Hagi por ki pa mencuang ngam tep pi la ju os ngau ni em ye kani. Ba ki ju ong hana, ki ju ong kumno ki riu temen. Tengah tengam junget kani kata. Tang ba kat bang adang puson. Pat kat bang adang yo i ya ke jinglong ka baja. Tengah sa sungtu pleng ketu kade tang kap harshi. Hai kamut ba kade shisha kumta. Kiju ong hana kumne. Wat ju sat ya kapla pisa. Lada pisat ya kapla pisa. Kamut. Kutu kapla kan nom lang pisa. Te lada pim sat pat. Kamut kalang pisa ba. Kamut api tiet di kapla. Kamut kan ne ba ka pisa. Kata ngam tip kat nungut nap deng jong pi pila ju yos ngawi kata ka jing batai jong kiriu temen. Ten rei ke jing mut kamut kumno. Kamut kapasat kapen i ba i pen kuj i pen thaba i pen pernai te dala sa chi sat ru ka se jot kloi pi i ki jan dala sa chi sat la thach that sngi kala jot kloi te la hap thi dai ba de bala sa chi sat te mo te kamut la jot kloi ken te kani ka parsi ngakwa bangan ai ji kai pat ya ki babon ki kan thai ba teng uwan ban keli ubriu uba riam shisur shidur tang ba ubriu pat uba minot andala ya poi bu to ubriu upen bit pen biang ba hayeng hasem wat la ha ijing yo ibaret ru namar ba uriam shisur shidur te ki babon ki kan thai ki kan tat i kini shinrang ki bariam shisur shidur namar ba kim itanat reken ki kam itanat hi gitu ki kam le style gitu ki bijli jan man la kesngi gitu ki bakham i po i ping i standard gen te henre gitu pan bon sien penlap baka pisa jong ki hapla em kaduna ba nama balai kaduna namar kad ba yu i ki jan ki nep shulet thiet lut tem dan pisa shu ken hapla te lak no gitu ki bala kamai daki bon lak ha ka shibnai te umlele de ya riam ha kanu ru kom ru te henre ban ong hi ban dang kamai hi tang san pho hajar shilak lada dei le kini ki badang hapen puli ki khun ki ti te sakat riam ya lade shipang te dan pisa shu ken hapla te kini pat ki basuriam simple malumala kum to te kamut ka kamlang gin ka pisa namar bakim kwa thala te ban thiet shipang ka to hanrai don kini ki kan thai ne ki don kini shinrang ki bala bit riam than dan pisa shurai hapla tang pangam ong pat gitu ki bayo pok te to pi ayo shibun te ka yai te ka wei hanrai teng kamai tang san pho hajar kamai tang arpho hajar lakwa ban chu thiet te ka penlong bom dan pisa shu ken hapla te namar kata nai pet re ka jing riam style jong ka kan thai ne jong ushin rang ne re pe ki bru ki basmat ki ba riam bet kum ba ya dei hi ban ya riam lang hi ha ko por ban le khawai ngin ya le style ha por ban shong hayeng ya riam kum hayeng ya le jiseng ya riam ha kata ko kom de re ban shu ya kwa bijli shipang ka wei te hapla tu dan pisa shu bat teng la dap dakaram ru tang ba da pipet pan pin i biang i bet teng dan pisa hapla tang ba da pet ya krem ka bet pat ka i biang te lele la da dan ram dan sha ada biang shisha hi te henre teng pat ha bom don ai ru kwa ban riam bahat te kamlong re ke nyim de re te ban compare ban penya ha ban no ini ban sngot ho ya ka bor ka jongi ken namar ba ka don ka we ka parlok ka jonga te kaset riam baha tang ba to ba mi thu kerteng rom lele re long tang kum ka jing hikai kam lele re da iyo sngoru kam lele re namar klem pen pau kerteng se panga bun ki parlok da ki hajar ki kan thai te nam tip hi re pa de mano te kata ka parlok jong ka bala style ba tang ba ka jing la style jong ka pat ka sha shu yapan kum tu te ki jan ki nep kum to sha yapan
tengah hikai yang hilang baru bangin nam yapan rai ki jan kinep na ki brio ngin hun ka tuka pateka jan la jong lere dang phong kumnu ru ngi poi hi se ka ban poi kam da lele than te la da ngi don ngim don lere te ka la ya kendo badu tau we brio dai kendo te uru ula ya mat ya ka ula le pini thu hayeng te ka kemejo umar senyu i ka bakariam baha kala ya mat palat hi ban kam persai ka kan te la ya mat ban kam persa te la penya syong kerki hi bala ting yo like no te dala ya syong yo i bakari ka brio ka dok pa ka pam dan i ai re dala yo kun lai ngot ka penya pet ka ka kemi ka pen bu no bat ka wei pat ka brio spa te don ki brio ki balong kum taru ki ba tang ban pen i la de ba i pho i phieng supan na ki weiมันเล็ดเยวเล็ดหัดในบันเล็ดจิเซงในบันเล็ดขวายดาวไว้ในแต่เห็นไรก็คำพายงี้บางยินพ้องไปกระจงละจงก็บางยีดอนเลยแหละก็หมดลงกุมโนรู้ก็คำพายงี้ละได้ยินเล็ดรู้ใช่จริงขวายไล่เนาะใช่จริงเซงดาพี่ดอนเรียมพิมดอนจุเลเลระอุบเลยจุงี้เป็ดแรงยินบิชนีกี่เบลสไตล์บกี่ดอนเตอุบเลยลักกรูเลยแหละแต่เห็นไรดักบางยินญี่ปุ่นดักบางยินชูชิมรามอินสตอลเมนต์กัมฮาร์namar don sekawai pan ka yeng jong iwei I parlok hi taru te basu shim ram nado washing machine ro shim ram nado ki jan ki nep ki ek bat hadu mentam lai ram re te jinjar bhaken lada phishu kwa ban pen stai da karam ka sha te kalong ka kini gi bashna yeng bashim da kalun ki batrai kam sarkar to omlele re ki latep ka service jongki ka jing tre jongki hado kato pausnem ki dang yo te kamot la ot hi nakatulap jongki man la upnai te kalaya de ko we henry teng de te ki batrai kam sarkar tre kam la jong teng ka kabyang ka jing yo teng kam biang te ban shim da karam te ka shem jing ken te karam hi ngini le khat pan la hi bangin kyar namar karam ngani tho ipi kadi ka hado kata badan bon ha ki brio ki balangat ha kani ka apot ba ki yo iba ubrio le stai bha wara da ka kali jono khlem par war jing tip khlem pat pej ubrio bas smart smart dala yo shong ka to ka kali ka bawan raru ndai ra kali jongki ka paj ru kam der ka jongki ten re pej yo ubrio uba i ning kong shoy ublei bat ha ka ju ka por ubrio uba smart to ubrio ba i ha ka yo ublei to smart ba ji te kamot pinsuk hanrai teng kidon kibrio ki bakan taj ya kibrio ki ba shisur shidor hanrai kide gitu ki ba ajing suk ki ba ajing kman te hanrai don pa ki bala shubik pala de kastai te hanrai habakut ki shusa be hajing babe te kapakong san hi ngin wat ba yo brio jong ublei ba ublei ula korku hi yo u namar ba ushakri ublei te kade katahi ka ba ublei hi ude ban long umat deng te ha ka jungim ka jongi hanrai tang namar badon kali tang namar badon bat pipiang yo breu khlem dapet ye ka jinglong jong ubreu bu ulong komno te bon sien pingat bawat ka to kali ka bagi wan ra ru kam der ka kali jongki te kata kan ke banga kwa bangan ajing mon bala dala keliang si keliang riam te ka pla pisa te kala dunahi te namar kata ai bangin long ki banang ken ban riam ban ben ban phong ban kup ha bangi paho te ka ya de ka wei hanre ha ka por badang pen puli le ki khon te jing lut kam de ke pakai lai no ki tu ki bom pen puli shu ki khon ka te ka mot phila paho hanre badang pen puli hi ki khon kwa saka riam ka ben te ka mot khaw khon te tip shu re de ki shinrang ki ba shu muja be tang ha ki tu te ka mot khaw khon te la jinjar hi ta ka daw ngin nom ya be than ra ka ki rong phong dang yo ngin phong dang yo ru ju la le re ka biang hi te yo la se don na pleng jong pi wan thmai ka ni channel ka jong ni te ko an pen tip sha phi bangi ai ka pnyang pen ja nyu le ka de rap shi sha hi tang ba hab ya sha ken hadu shi snem da pi penon kam lut ki tu ki jing don kam paro ki bangi ni ai te kum uhena u pen ja nyu le de ru bana yo wangi khle lang ba powder yong u pen mi mangi hi ka shampoo ka snan te kamot uyarap shisha hi usnyu jonga ulayarap ha
tang batang ki bata ti kina ki khia shisha tang om de shu ban ta rong chemical om de shu ban phun te bat kadawai kथा kadawai pangmat te kadawai kथा penen kamlang ba kadawai pangmat lada pangmat dari bak kथा te tang kadawai kथा hi la biang tingi ai ka sampon sai khmat ka ba best tingi ai ki sabon sai kle tingi ai ko umpniang mi snyo i ai powder pen singe jingham te ni ai kini ki dawai persian ki dawai piles ki dawai khat te kaya rab ha hi te lada don menu ki ba phi kwa ki dawai ki jongi phila ban pha message ho number phone jongi pra ar san pra not ar nyo sao wat ki bala selen la ne wat ki ba don snyu na du dang kha wat kita ru ki yo hi ke jingkhia te kini ki dawai ki jongi kim don jikta e ru em ki long ki ba ha to ble ke jing suk nyo ban kur khui philang barakhot ya roi tra